Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ginong try Masterol ke Badan Hapo Kashatri Jong All Giantia Masterol Workers and Labour Union Kelabin Syatbiang Hauba Kru El Pariat Bandong Unoilam Jong Keseng Hading Gajing Pentamai Kinong Kitkam Nagabenta Kasamoy Trekam Jong Snem Arajar Alpusan Arajar Alpunyo Hagajing Halang Kablalong Hajawai Haka Katnyo Truknai Lur Arajar Alpusan Haga gajing alang laikran banyak halo kibabon kimat kibakongsan kibiadai bat gajing siu kibakaswarkar kendang habban siu kentop yaki area variable Dianas allowance ka RCW nolo kiwe kimat kibiadai bat gajing mentor jaginong tray master role. Haga gajing alang lepin sungut huru kumno banyada gajing pang HIV AIDS bala ajing batai da uriu syampang naga Meghalaya AIDS Control Society uba Sandy Tariang. Hadu menta arho arsnem ngadang yo tang da skill menta karta jonga sabangan syong don manu kiban don kata kijing sngau te kalong ka ba lada don manu banya lam lenti yengi ngakemen pat hakwe kaliang bangia kendu yai ba pariat iba kloy ban ai kakti kamon kakti kadiang ban yarap lem nak banta jongi banang kentiu yengi bangin yo ya kata ka hok ke bangi day bangin yo habon ki department kibun ki master role kiba la itu de ki officer kiba ki day ki brew ki jongki hi tiya kita bagi lalong well qualified malsen join kila ada ka highly skill tehnrai ki klamper khatpat yangi ki bala arpho asnem khatras nem khandris nem kum tater ki bladai hok kat gum ke order ke baka sorkar hi kala ai na benta jongi bangin yo ya kata ka hok ki bala long experience nado basdang hadu sansnem ni day ban yo da kata kum ke yo da kan skill nang tu kanang ya kat nang kiu kisnem ha ka suppose nem ilaban day ban kentiu yingi sya ka skill nalon nang tan dala cross di suppose nem ni day ban yo da kata ka highly skill tehen rei long le no ay ya kijing tray ke jongi kibo sarkar kila ay ya kata ka order ka ba day ban kentiu ya barro ki batray henry ki officer jongi kim sim khya ya kani ngamtip naka ay kata man nakapo sa kapon nga julet ban karpat kiyong mla le ay namar pihap tray master role si post nem swa hadian ke master role da pilayo RCW pinhap tray yang sa si post nem bat kani brok kay kami ahap su bat ka order ke bak ka sarkar kala ayingi ba kintil namar haki kam ki ba pher ki ba mangingi tray lapun kamti ngi ya kitu ki kam ngila long well experience ni piyong gumno ka experience ka bang ngila try hang tu kumban siya to kanay fi haka office research jungi ni danda ka lab ka bat test ki kendo haki lab ki master role ki bat try ki sim reading nang ta haki accounts ki master role ki bat try ki penyat ki senai ki ki senai ki senai ki tulap hapo computer room ya ki master role lakhot ki DEO kadba ka jingyo jongki kadai unskilled semi skill tang kita dan yang nuru hak office jongi ngan ya tul syai fi
Hak office jungi ki bun ki graduate. Ki belapas. Kila don lalaki jong ki diploma. Ki try kum ki DEO. Kat ba ka jing yo pada ki unskill. Ki kam ki ba barro na ka office. Ki hap terima ki. Tika kan kani ka jingle jong gini ki bahe jongi ki officer jongi ngakerpat da ka bas ngurip yai presiden jongi iba pariat in one ban ya kran lem ban pen sngau lem ya ka kita ka jing ka bangilamat hadu kat kani ka khalamat ka bamenta ngimpat yo ya kata ka hok ka bangiladai bangin yo. Tika lang ka bas ngusik namar menta haki office baro haki department ki baper baro ki kam isdang na ki master role na ki bareddo ki ay ki jat kam ki ba ki master role ki tray haki office lada day na kini ki bared ka office kanom kiyo kumansya tu AP haka research office hites ya ki kendau kapoy syo ka kendau manu ban hable ki master role ke ba ketu ka kendau ka ba kapoy kilawan ra hang tu ki officer ki sa sukhot bagi ki master role ki badai haka tu ka kamban let pe mamaki kinom kta kajabo kajaban barro kapan khut menta mangi haki office menta ngihap banyat ya ke office man lak kasngi lat sisngi ru ngin hap sat iki pela ngin hap sat kapan thana hadu kadno baro sisngi ngin hap song sakikam kipadon kibangi yo man lak kasngi ngi hap song be hang tu hadu keposan beji nginom la balik siyeng suai kata kaporu hado katangin le rei umdon manu menuru na pedengki officer ki banirap ban aying iya kata ka jingyo ka babiang ka bangidai hak bangin yo rei umdon manu menuru isuong isen ai tang kektien hakaban hakita sistien ngalakom ongi tai officer ngongkong wat ngawe ai wat ong tang kektien tole da kakam namar kumbau melung susu tham hiu la ong mon kakam kakren tham jam ban ya kektien ti pidi bele lem kum takan ndai tang da kektien ngatang la te bangan ni ngai sen ai bhai tai hi ndrei lada phim le ai ndon jing mentai Jetang gini nga supen pawi fi ki jing jongi kiba mangiru hapok selong isem haba haman ki department baper ki master rule ki dei ki baningkong ki ban trei ki ban kta ki ban hapoi ningkong hap one step hap let hadu ndapa siren URCW ngadang yo hadu ka arhaja khatsan te kalong ka ba na ka banta jonga mendala po arphosan ngamrit bangan ya thu ya kita ki hak mat jong pi baro namar kata ka de jing sisa ba kila le ben sisa ya ka office ya ki master role hapo ka office jongi kat bahasa ki way ki department lada don ling batno na pedeng ki officer ki kloy ban ai wala datang sistem ru ya kata ngatip tak bahasa kedar dei bang sujler te ngakerpat iba pariat ima pariat sngau bha wan lem ya keren lem ya ki bahe bahan jeni namarkin suong bet tangya kata ladang ilek pan kinong bet bamdon budget
ka ai kita ka bamdan budget bamdan scheme kin pen pau betangi kita tenre ye ki bala ka don be ka scheme ka don be ka budget kataken Setangkan notio, lalu singila tu setelah September. Mereka sejak April, kadai ke area ke bagi daiban ya, singau si batang ba mentangin, ada mentangin patio. Karena kam jujia ba, unius nem arjara persan, Islam ban yo ke area, bah kajo ke por Islam ban issue ya order. Ila issue order ki, balai ke government ke ai order. Haga last week jam July yang istuk April. Kadau to kani yo kana yepi hadin wado yo ya kala mark mat. Wa Dr. VC Commissioner Secretary yang ga finance ya karpan ikalam mo pengisar VDA. Jojia ini ila ini balai ka jia kumne. Haba usne mara cara pasau ka VDA ke April stik October ngiyo tik haka nongrim kadawan hongsa poisai haka sorkar lada sa poisa lada slem yusu na sorkar ka poisa daw mon ko daw cha chemchitom ka sorkar tahokot meniya kalamo tayo ika ka order last week in July tayo gani ki area kawim puyo ika ka poisa na kawar ka tu hayato hak jingadai bat kawai ka banta ka baro ngi ke mastro ke bala trai sansnem sakma palat ya ka sansnem kadan em ko order ko jo ya kalami ko order dapat mi bagi udah kere sansnem sanan to pengkui ki nak unskill juga semi skill nrai ke ai baga jia apat ke bas ngau si bas ngau dio Bagumbo ya thoi kong rani mentai la tray abu arsnem hajar khaksan yo RCW le makna mentai si phosna mi bat kong RCW dang ne sa ka skill haji sa ila dai ban yo highly skill ya phil dem nong gi do kare pala de ka sansnap bon no em go de kare nong ar phosnem jana dang ne bai nong unskill semi skill semi ila ini jia ini hawa ka sarkar ejing thok go su katkam isnem muda kare ye chau ar pausnem to yogika ka paisa highly skill kadaw at bangko je highly skill kadaw walang tangane hi bahaswa bin retired dap san prasnam Pidai ban yok highly skill namar kamdan pension namar kamdan ka pension wam em pension mio pensioni mio paisa na dapi san pau pras nam ang ipangku ka highly skill nrai ka jingali ko hedo kanita ka wa ile wan wagi wa join nang chi banai join chi banai yo ki de highly skill Kibat kre dangkal wan snem hai tang san snem buem yi pas class 8 ki yi yogi daga skill yi watang khat gani ka order na mano ba pandam pantrai kam gani ka order hato dai mangi ki master em mano ba pan khani gani ka order Amdai di officers ki engineer, tanam to ki officers ki engineer ki pangkanya ni order. Kamba ongi kong rani ya ki badan ka cingedai. Marsin joy hadin si panai highly skill. Maila atre brasnam sa pending skill. Nalor bagi dan ki dan ki ba bat holder certificate, diploma certificate. Nang yo ki deka skill ne nagani ka chika yalangin ne nagani ka yalangin ne wa matan kabay tan kalam
tan hibi garai wa i ki wakre ngi ki batrai ka kam ngi ki ba shem ni ka chimin khne ban pan khoi ka pan khana office ban sanya ki kamera ban rai ki file ban pan khoi ki nala ki doi ban weri ki phalang gernem ki udah kere pala di kecipau kat san senam tan ong no ikat tu ki officers tan ya kalam no ikat tu kere kam gani ka order hachwa po Christmas September October November December pengkere kam gini order ki udah kere san senam chanan jubak ke sarkar yo no ki ka paisa kat kam yuda kere sans nam chanai chipaus nam chanai khat sans nam chanai hoi nam hoi tanya kalam de yo che ladi ki officers ki engineer ki tu ke LD ki dealing assistant ki badana po FS ki establishment ki accountant lada kimpan trai kam ni gini ga order kabag maki ka government ka ba thao basna lada kimman putrai kam tangi rungin bo ujor no saki badai hok banai kibagin ai ka jing bisam ka basisa long nam long biang nam biang ap sisen ya kani ka order de am gyu kre sans nem chanan kyu da kre RCW to yo ki ya nak unskill to skill kyu da kre chi phau khat sana house nem to yo ki skill to highly skill lada ki officers ki engineer ki LD ki accountant ki ki office ki pher pengkere kam ki ye ki order hukum yang sarkar tan bo ujor ye ki yo ujor ki ko to hak ujor yo ejing bichar ka de uche me ka ni ka sni ka rai to yar tu ni kita ki area ka paisa yang ka VDA Kodak issue ke government ke order and hari ubnai September last week July August September jog ar banai ki area pen chna pui kiwa order ke wasans nam chana ki yo RCW to yo ek high skill chwa chongia ka talam kare halor gini yo kare langi ka to chiruk lada do na shalom kiwa kere apo jwa Shillong Polytechnic kiwa kere apo ga agriculture horti ka research the one mission haji skiat panai pinagaro da phone ninga ki phone yang nagaro ki kumut pan wan chane ong empat dai ka por pin wan namar jing wan jingai ke lenti bakin wan ngeng ngin ya kando ka bai kasngi ha Shillong ya baro ki nong train Pidan dukan marbam ndai compare la ka bared ka pidi harut surok ni ka bahe kum ki restaurant bat ki wei ni pishat roti shat cake bat ki wei na ka benta ka koi ka khya chong ki pat ba nong bam nong di pat ba phinyo ka jing shania naki pidan kam bandon de ka license ka papaka ka bala ithu da ka an kata ka Food Safety and Standards Act arachar henril link ba ka section lai phoi iwe kam de ka ba e ba phinyo e ka license pila ban apply ko online link ba ko website foscus.fssai.gov.in da ka ba pi hap pan upload ru tegi kod kisla badan kam kat kum ka jajing kam jong phi pila ru banyak kendo yaki designated officers lani food safety officers ke badan hak office terekam jong u lani ka district medical and health officer habaro ke district ke badan hamigalaya latno tanga is khasihers pila ban letbet chak office terekam jongki ka commissionerate of food safety ke badan halowa lachumya nakabenta ka kot kakya kinong bam nong di lawan Rashapi daga Commissionerate of Food Safety, Government of Meghalaya, Bat Balakrishnan daga Food Safety and Standards Authority of India.